Kumajulang mala usnam andala poi ubnai nai wieng kiriung et Kristan joko balang Katolik rengkat barok koi ke perthai. Hakni ke jela Meghalaya ru ki jukut mau iet kerpang ye gitu ki bahiyeng asem ki bala klat no nakani ke perthai. Da ka balik bu sentiu bat thang membeti ha ulum jing tep ujongki. Mentaka senam ru la sakhi ya kani ha kasi sedang na ulum jing tep ubadan halai mkhra shalong. Hakani ke jela ya ka kerku ulum jing tep mana ka senam la sedang na ka balang kmi jong ka balang Katolik. Hakani ke nombak shalong. Ha ka arteri unai wieng araja ar ha ulum jing tep ubadan halai mkhra shalong. Hadian kan yepan buat sekejengker kulum jing tep sa syakiwei pat kisnat balang. Hakani ke jengker kulum jing tep halai mkhra hakani ke segi kumbajulong mana ka senam haswa jong ka kelam jingpang COVID-19 mentaka senam arajar ar kalak ham songkun. Namar ki bahaye ngasem jong kitu ki balak lat no kila yo e kalat ban mi kelut bon pat. Namar lakham duna ki kendon nadu balas dang duna uknyang jingpang COVID-19. Deki sepangut kiri ngai Kristan jong balang Katolik na keleng kanong bak selong kila poi so ni ulum jing tep ban ken mau i ki ba i beton ki jong ki bala let no na kani ke perthai nadu kitu ki bala klat no nadu dang ret karta hadu kitu ki bala klat on dala yaw karta hakani ke sengi haswa ba upat ba woni shembenta ha ka bu sentiu ba thang membeti la pelong swa da ka jing kenyamas bakhut da Archbishop ka Archdiocese of Shillong Most Reverend Victor Lingdo ni shamba ka patai shai ya ka jing tuai be ka jing kinya bala terwa ban yo jing map ya ki bril ya ki pop yo ki tu ki sipai bala ya ba ka thama ki bala syam ma ki den ki jing den kubai yo ki blai thau jamnia ka balong persya ya ki an yo ki chu kane ka jing tuai ka long ba ki men sim ken poi sok sya ka hima cho blai ka jing tuai no ka mata ke bayap ka syang nong rem ha ka ji kai jong ka balang bagi belakang no kim syukut no angkat jingyap andai kidon kajadai bahajan bah bagi badang im hakani ka sela percay ke belakang no kibla menduai no kabatai ladi mangi ki badang im nyela ban arab yaki da ka bangi duai no kabanta chongki kajialong ka wei jong baro ki parabangai nado ki badang im hado ki belakang no kene ka ai muslim ka syan yang ikwat ha ka jingya leti bakhadu jong ka jingim jongi kata de ka jingyap baro ni yai tin ngim yat marwei ka kenhon balang berkuwei ka dan bat ka syan yang i da ka jing duai jongki